Hakabani konge ni penpau ke jing Balang U Blei ubala don ringkat lembat ngi ubala ri ubala sumar kam tam yakani ke snem kabala litno arjar pusan kadang dei ko por lese yanga bangan ai Khublei snem thumai na ka benta jong phi baro ki parabangeit hapo ka assembly jong ka Balang ka jong Blei mekhle bar Assam badia baro ki para Kristan ke badan hakane kari ke BHIORYMBONG ka jongi ngapan pau ya ka jing ai Khublei na ka benta jong phi baro ha ka karteng ka bathiang tam ka jong Jesus Christ u balong unong pen BHIORYMBONG jongi to utrai un kyrkhu phi ha ka jing ko jing khia ha ka met bat ha ka men sim ba phinya roy parom pare ha ki kam ki jam bat ha ki jing trei ki jong phi baro Hagani ko por ke bamenta ngakwa ban kren kendiat haga jing day bat ka jing seng assembly Balang U Blei mikhle bar Assam arhajar ko riu hagani ke snem yakani ke jiseng assembly en penlong ha ka Balang ka jong Blei ha BHOIRYMBONG naduh ka riu tarik haduh ka tarik jong ubnai February arhajar ko riu But naka benta kini ke jeseng naka liang jong ka office jong ka pastors fellowship ni kwa ban Khot sngewbha ya phi baro ki parabangeit ba pinyawan lang sya kini ke jeseng assembly naduh ka basdang ni kwa ro ban Khot kerpat ya baro ki nong shong shnong ya ki pat Kristan ha kini ke jala ka be ki jongi ki bajuan berbor ya ka ban snap bat ya kaban syakri lang ya ka karteng ke jong utrai ha ka jingseng assembly Balang U Blei mekhalia barasam ka Balang U Blei BHOIRYMBONG kala pediang keluj ya kene ke jeseng na ka benta baro ki bawan sya kene ke jeseng naduh ka basdang ka Balang ha BHOIRYMBONG kam syamla jengai nang ne shalom let's say Kala ban simpor tang kumba sau san minit ban yat nang ne sya BHOIRYMBONG But kalong ru kalenti ke besuk ban yat namar ba kane ka Balang ha BHOIRYMBONG kadon ha main road jong kane ka suruk ba kaban lej sya jawai kadon tang hak mat kendiat na umroy ngangeit ba kane ka snong kamlong syu ka bathmai na kabanta ki bobon bat kin poisuk ha kene ke jaka larakin wan sya kene ka jingeseng ngakmi lenti ba kene ke jeseng kanlong ka jingseng ka ba kham he menta ka snem namar ka Balang kala yat lenti kumba sispa pusau snem menta bat kene ke jeseng kanlong ka jeseng ka ba kham kerpang bat ki parabangeit ru da ka jingkren ke la pediang ya kene ke jeseng Bat kini ke jeseng kandai ke jingeseng kaba ki parabangeit ki la angnut ringkat ke jingduai ba U Blei unyo ban kyrkhu omdei tang na ka benta ki parabangeit ka Balang U Blei ki badan ha BHOIRYMBONG hendai na ka benta ka snong hi ha BHOIRYMBONG baro ka wei bat kumjuru na ka benta ki pajba ha ka Balang ka jong Blei mekhalia barasam Berhadin jong kane ka jingseng en sayo ban rakhepat ya ka jingseng ka bakarpang jong ka jingdap chispa arsan snem jong ka Balang ka jong Blei mekhle barasam bat ya kane ka jingseng en hos da ka Balang ka jong Blei hakwala pati shalom kalong ka bakham kerpang namar ba hadin jong ka jingdap rakhe ya ka jingdap chispa arsan snem jong ka Balang U Blei mikhle barasam en penlong no haki arteli ki jingseng assembly kumba ladep ban penbena ha ka jingseng assembly kabaladep men syam snem te habang ipet ya ka rukomwan jong ki parabangeit sya kini ki jingseng assembly ngiu I ba ki parabangeit ki trang sisya na ka benta ban syakriyo try ki khambon ki parabangeit ki bayawan ki jeseng na ko ke snem sya ko pat
barangeit ba kani ka snem ka bamentaru namar ba ka balang ka jong blei ha BHOIRYMBONG kalong ka we ne ki balang ki balakam kendong ngala ban ong ka bak dan harut jong ka sor shalong tinre ka let ka wan pade ka sngewbha ban wan syakane ke jaka kitu ki buan na bhoi ru ki khamsuk kitu ki buan na thanjan tia ru khamsuk kini ki buan na shalong ru ka khamsuk but what na west coast hills ru ka khamsuk karukom let karukom wan tingi kimilenti ba kane ke jeseng kanlong ka jeseng ka badap de ke kyrkhu da ke jingkren bat ngila duairu na ka bentai kane ke jeseng hagani ka snem ka baladep arjar arpusan baru si snem ba oblei unyo ban kyrkhu ya kane ke jeseng batru ya kinongwan che kane ke jeseng ba oblei un don rekat lembat ki ba ka nom don ka no ka jingkhanglat habaki angnot banwan syakane ke jeseng banyo ya ke jingkru ki ba kenjaman sem ni duai ba oblei un yarap na ka benta ka we pa ka we ka longyeng long sem haba ki pen kre banwan syakane ke jeseng ni la duai ro ba oblei un le ki kamba na ka benta ki bobon ki men sing ba kodor ki to ki ba don ka jing ha ki longyeng ka long sem ro kin wan syakane ke jeseng kin yo ya ke jing duai bat kin yo ya ke jing pentengen kito ki bapang ki basi tomro ni ju penlong ki jing duai khamtam ha ki bakum kene ki jeseng bat ublei ula jukar khu ha ki por ki baladep ula ju don ringkat na ka benta ki bobon ki men sem ki bakodor ki ba amnot shisha ki ba trang shisha naduh ka men sem bat ublei ula jukar khu na ka benta jongki bat kumju ru ha kene ka snem ka benta ngi kimilenti ba utrai unyo ban don ringkat utrai unyo ban yarap utrai unyo ban aibor na ka benta ki bobon ki men sem ki bakodor ki batoj syakane ka jingseng na kwa ban bu ka we ka jingkerpan bala da piwan syakane ka jeseng namar ba ka dei ka lentiya ka ba kham kloi bat ka dei ru ka main road ka ba ki bobon ki trok ki yaj na kane ka surok ki ba lecha jawai ki ba lecha silchar ki ba lecha ki we ki jaka tilese kane ka surokan khamlong BC tinga kentu ya kinongwan barakhot ba kin yaj suki bat ba kin da pikir khnang ba kanom don kano ka jingja ka ba sneusi haba piwan chekane ka jeseng wan ringkat ki jingdwai wan ringkat ka jing angnut ba oblei unyo ya ka jingkru na ka benta jongpi bat nda ba plit phai ru plit phai da ka jingkemen bat nga kenturi ya pi ba pindang beteng ban bu ya ki jingdwai ba oblei unyo ban kyrkhu ya ka program jong kane ka jeseng naduh ka hnriu tarik haduh ka tarik lai ka long ki jingrwai lai ka long ka ktien ka jong blei ba de ki we ki benta baro sngewbha ban bu ha ka jingdwai ba oblei unyo ban kyrkhu na ka benta kane ka jeseng ngangai bangen se syam ha kane ka jeseng assembly da ka jingkru ka ba oblei unyo ban kyrkhu ya pi baro to trai unlong kat ya pi baro Khublei Shibun